Haka jinglet jurib ke Meghalaya State Pollution Control Board yaki karkhana ki badan hakathan Ribhoi District kalong shisha ke jing mentoy namar ba yaki karkhana ki ba pen khen yaki kindon ka board kala yo ban khang khardep no yaki bat ban plat ru na ka jing shakta ki nong song shnong haki ba bun ki liang yakani la pen pau do ba sustenance sotun MLA ke jirang constituency haga arpo artrik uyayong arajar arpusan ha ka ba uloong baka board baka day ban beteng man la kapor ya ka jingjurep khnang bakan la ban te la kam ya ki karkhana haga we pat kalyang ba sustenance ulapan paru ba ka sarkar ka de ban bu saya ka office trai kam jong ka board ha bernihan khnang ba kan la ban smotho janai ya ka jingjin jar ki pat ba ka ba ki yating kho na ka jinglong ketem karkhana ka te ka benta Ula ongru baka jingja khlia palat kala air ha bernihat kaderu namar baka don hasenda bat ki karkhana na kajela Assam. Kat kum baka long mentai dan sebentar mana piba ya ka move juga habide bat ka direction juga government ya ka pollution control board kalau ka ba itanan nama ba nakaleng ka pollution control board ile ya ka surprise inspection surprise inspection ke lomba lab iki jing sisha nama ba bunsin apa ki factories kita ki apa setup iki no factories bunsin ki ai light dah bagi lab naga pollution control board tingi ikla don ru ka jing khang tinga pani ba kadon ka success but kadon ka jing sim kia naga leng ka pollution control board dan naga leng jongang sukmen haboi i kine tabat ngabu pat ka jing pat ka pollution control board ba ka surprise inspection kam deban kut tang ha sisin asin ende ka deban continue lan kan peteng ya ta surprise inspection kenang ba ki industrialist kalau kinum yai light hak bede ki kendon ki ba pollution control board ke bu nilai keren naga por namal ba ka banihat kedika industrial estate de hagde bat ki industrial estate ke don kami ki deka office ka permanent office kenang ba ki permanent staff dan ki staff nagaleng ka pollution control board kindan station hagde ke jaka lamar ba dadon kumba ki bu eka surprise inspection nadu na shalong ban hier sido seborni te kala ban long ba sha ban hier kinyo noi ke jingtip tadi kidon hak tu gasai kila bani i lupa kumba mengingi sa setting tip ngi kan no ka jing pendan kam bakala ne ka jing ai like ki factories aku bede bat ka jing trekam bu ki aku ba mengiru yo mat e deng takadong yo mat ki jing aku bede bat ka jing je clear jing ki tedem de aku bede bat ka office kalong ka ba don kam aku ba nak le jong aku bu MLA ro local MLA nak ka than banjur ka sarkar karpat ka sarkar berkam tam ka pollution control board bakade bu ka office ka permanent office nang ba warla ban telekam ram hi ka jingmi jaki penjeklia ka mariang ne jingmi kedam jeklian di factory ka industrial area boniat he ki factories ki badan ha ka po jaga state ka jangi ki ha po jaga Meghalaya Pollution Control Board. But ka nog inspection ka deba ka Meghalaya Pollution Control Board kan haman le hagde industries ki badan po jong ka state ka jungi kamar ha ketegi area jong ko borni ki bha po jong ka state ka jungi Meghalaya. Nang tapat iton suki industries ki set up ha ki site jong ka Assam nomor ba slide ki jingking onihan sekalian kemon pile sigoti ki kedeka kalahap ko Assam but ki pun ki industries ki badan ha ketika thai but hagabidon ba habide bikini industries ban sa Assam ka population ka don ha ketika thai ha ketika area jong bahap no ko jong Assam but kinong snong ki don te kaju hikan kata la kada ya ki nok snong Meghalaya kita dam bami jaklia naga lakalong Assam Meghalaya kan kata lang kuju dari desa Assam ke jingi jaklia di kita dam kata lang kaju te hagpide berkenika jingpenmi jaklia hakaba mengingla tip ka bonihat la i kum ka we ki tahun ki ba ka jing jaklia ka la jaklia tam portei
pada kijing penmi ikini kitam jakla gima pan ong tang na megalya na asam ru kajing jakla kadon te ngintip kampai kata ngintip kampai kata kandai naga Assam Pollution Control Board nang ta naga Central Pollution Control Board te nagileng juga kumu nomik mate menen do kadang yok bani kren gwena channel padangla bu eka jikun snow ha ketika channel ba yang seshim ke ni senjam ni ke do local MLA na ketika than kenang bangin yo open race lang ke ni issue kenang ba na local MLA na ketika than hab support juga Assam yo open race ka government of Assam dan nak lain jangan ada race supaya ke issue collectively buat ngin shime ke ni senjam kenang ba ngin ma ban delakam ke ni ka jinjak la juga area ke juga Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya